UMLA kanong po constituency ba Meral Bonds harangkat bat kakenhon nong po constituency COVID-19 committee henen kasi ka arpu pratarik ulalit ban ay ka jingirap siya kasnong umling kabadang penkre banbu ka jakasa penkerpang lane ka isolation center nakabanta kitu gibasakta hau kenyang jingpang COVID kat kendai ha ka ying school building jong ka school Saint Francis DRCC secondary school nakaliang UMLA ula ay ka jingirap de ki mattress ki singkli ki mask bad udawai sodium hypochlorite nagabanta ban senraj hakatai ka building school bad kumju ula airu da ka song pisa nagabanta ban nyo ban pendon kam hakino kino ki banta ki bakerki karkum ka jing batai romba snong jong katai ka snong ula ong ba ki bri ba shakta how teu khanyang jingpang hapo ka snong kilong total arp saungun bad hadin ba katu kat ne ki layo ya ka jingkoj manta ki don sakumba khandai ngut ki ba positif singi akan ikan no paisi ngidap jesu komen akabau MLA jongi budon borom ba Meral Bonds ila yo bonwan jungo yangi ke sinong wada padeng ke jing ngidon ndai ke jing wan jungo jong pisar ka ai man sim yangi mara hojo ko por ke so bai phi borok gen ki tim jong phi ki polo jong phi ki wan solam yang man ai man sim yangi ya ka ne ke jing ka bin kendu kan ka klam ka ba sare ka prathai kumju bo sinong jungir ke don ka to kanengut ki ba ayo kan ke jing pang tengi na liang kasi darbar sinong umling rengkat ki stip committee jonga member jonga boro ngadap sukuman ngapan pau jing sungu ya pi boro bakam tam isa MLA jongi ha ka ba filawan man takasi ber rengkat kini ki jing aiso bah jong pi ban yarap pi yarap jong pi yangi ke sinong ban nam ta ka jing don kam ba nam ta ki ban sa quarantine hangni apo kan ke quarantine santa jongi na liang ka si umling jongi ki ban pau jing sungu ya pi kulo sibun sa ya kan ke jing le bah ka jong pi ikit bok kitu yang ba fin yo kamat ka basai ka baklan ublen ri yo pi finala ban sakri ya ki paiba nong senong ya ki paiba jang ka konsensi ba kunjuk ya ka rikasi ni ber kawai te ublen nang ka ku yo pi nakaliang ka senong ni ai kulai sibon kumpa kat nongut kidon bayo positif na ni kasnong hadu mentahi ki ba long total ki ba long ki ba wan trai hang ni bat ki trai senong ni la don ar pasangun te ki badang pang mentai ki don khandai gut Por ngidon ha kani ke school Saint Francis apo ka sinong umling na ka benta ban ya kendu ya kinong yalam jong ka CCMC apo ka jing yalam jong orang ba sinong ba komenson walang ikot jong kani ka executive committee jong ka CCMC yang ni umling na ka benta bangin yo ban ai jing rap ka tu kan ni nakaliang ngajongi kum kanong po si COVID-19 committee kita khat barok widan lang hang ni nakaliang jonga kum nong mikmat yo banya snok tilang kumbala ban suthu nakaliang jong ka sarkar radep ban betha ya ki dorbar snong bani CCMC ha ka ba kindon lala ki jong ki community isolation center bani ki quarantine center ki bangi jukhat agi snem ki balalek Ausnem araja alko na kapuntaban pankarpang ya gitu kiba yo positif ko posno but nakaliang jong ni kene kapor ni panpau yung sungu ya ka dorbar snong umling kabala sim ya kene senjam ban don kene ka isolation center posnong jong pi te nakaliang jongi ha ibor ibaret naka committee nakaliang ngapunong mikmat yo wanyarap ya kini ki matres yang thia ki sengkli nang ta kini ki dawai nam ta ban disinfect kini ki kamera kini ka pom bat kui giwi ki jindon kam dia kensot kat bangila ban yarap kin sobha ban pediang yaki la sisa pidon sibun gi jing don kam pidon sibun gi jing lut ban penbit penbiangendre nakaliang jungi ngimla ban penbiang lut andre dia kensot kat bangila kumbaya snok tilang bat pi maring kum ka committee ha ban pej agba bun telik snong la ni kini community isolation center ki badon apo kaneka jaka ka jungi bat ha kaneka por ngasngo ban sim ya kaneka kabu nagamtan pan sngoru sya kibor ki badipit ha ka ba ka sarkar kade ban perkhat kerpang nagabanta ki CCMC la ni ki dorbar snong hamtam hagi snong ki bolong aktif la ni ki babun ki positive case kamlong kabasuk ya ki CCMC ban peniat ya kini ki community isolation center ha kini ki kendiat sengi ki balik ha ka
high level meeting ki milayo bania syong baru menteri rangba kila kular bandon ki jingrap ki bakerpang bakin fund na ka banta kini ki aktif CIC namar kata ngi kentu hi ya sorkar bakan pej kerpang na ka banta kini ki CCMC ki ba long aktif ki ba bun ki ba yo positive case ki ba pensa ban isolate kin sobhan pej kerpang na ka banta kini yo ikilat jingrap kumno ban peniat ya kene ka center bat ingi scam bana kaliang ngajungi kene ka por ini jingrap ki bare pingi yo kin bok kyuriang ya ka dor barsnong ya ka CCMC ba kinang la ban pusutu i pej ba anong song snong ban bu renti ya ki tu ki kendon ki ba ka tenat yo ka ka khia la bu renti i pej ba anong song snong ki jungi ba ngasngor ban kentu bokum kinong song snong ngimdei ban ting palat ngimdei ban slur bit palat ro dengi dei ban long ke ba start ba sian kumno ban yakun ya kene ke klam jong covid khat khandai akene ka dong ba ka than bi jong ni ba isngo ba kene ka jing ya lenti ke jong ni akene ke snam jong no snam arajar puwi kene ka jing wan ka ba ar jong kene ke klam second wave ngimla ban tip kala ban don sa ka third wave sa ka fourth wave du ndai kum kinong snong ya ban long tu na pan kre al pai le di ba ngin la ban sumar ban yada na ka jing safriang jong kene ke klam jong covid khat khandai ting kit bok riang ya dor barsno ya kitu baro kitu long yung long sem ki bari positif ro bukin koj na koloi kat bala in bu jing duai ho beli trai kendrat boni alam ya pi ko dor barsno ngom snong baro ko we bakin la ki sha ai ko beli yang ne ki sister ro ki bala sha subha ban pron kam ni ke school Saint Francis ko beli nang kerku ya ko mission jong ko balang katolik kami ya ki wi caka ya ki jing sur mensim ki ban ai ya kene ke school ro ni ke bok riang nang ta jungki ya ki jing snok tilang ki jungki bat ni ai kuble irang bat snong pi suggestion bagi nang yalam ki dekat jong ke komiti ne baro kat ki bala ni dong kuble don rengkat bat pi bat nang la ni komet ke pokok ya bakya ba pini kun ya kene klam jong ku kat kendai ni pharu ka kruo sha ki nong tre jong ka tanat jong ko ke khia bangi ai ke jing sungu ko beli kerpang ki doktor ki nurse ki nong trei ki bahakmat ki frontliner ki polis ki district administration baro bang nang la ban kun rengkat ya ba ya kan klam jong covid kat kendai